ngakot sobhaya yang ilang baro sakane kajing ya senglang kajing ya ro lang kajongi yutrai ublay ba im bad ba sisya ai bakane kajing ya sakrilang jongi kanlong kumatho hakasam kabasis pa alai phulai ka baong hakmi kababha bat kaba iternat katno baki para yesong lang ha kabayaro kawe ngen pen kentang ya kana kapor da kabangin pai sublay ha kajing duai niwan hajan jome kutrai ha kana kapor haswa bangin sedang ya kana kaji senglang kajing sakrilang kajongi ngeduai ya kajing dalam berkat kajong me kajing penkentang kajong me ya ki benta baro jong kajing sakri kajongi to ya rap atra yengi bangin sutu ba me long rengkat ban ngi ladangi sisa ngi pai same da kadok nut bat kabasya maap atra ye kajing duna kajongi pelaj ye kajing pensoi ki babon hagerteng jisul nang penem giduai amen ngen beteng ya kajing sakri kajongi da kabangin ya ruai lang kajing ruai kaba sispa henru punyau sispa henru punyau kutrai babha ngiwan ya senglang hang ni bandem bangu ban sakri ban mani kapertei ai ngin klet no kumne sipor mamehi kutrai yangi to ai bor perok sauteli gedekot kejeng ruai kaba sispa henru punyau tungin yang lang ban ya ruai seng lang hang nit ban lem ban ban syakri ban manit kapertei ai in klet no kum ni shipor mamehi kotrai yang itu ai bor lembat ngi arne lai ngot ba ya mengi shakri ngis no skanda shisha bangi berkat bante prai ba in medal dan ringkas trong ibaro telilang kawe ya me ban ya ro ching ai e chong me menta angin yok liang hai kanika ching ya solo patiang babang to aingen snow na metrai men sembakot rohangi to ai ngen minam me gibril blayo chingkerku ban yai em lamar Teng ujisu
Hakan ne kapor ngan pule yaki katu kat ne benta naka ketien jong ublai. Naka kitab Sam kapalai pusau kadukot kabakat pra. Na kitab no yatu lupa Joel. Kelenong kabaar kadukot kabakat lai. Bat kumju ru na kitab ki chronicle kabaar kalang nyau kadukot kabakat sao. Tungin ya sa skor ya ka ketien ka jong ublai. Utrai ulong hajan kita ke balapat dok not bat open yakat ke basusi kamensim. Bat tokat ialah ka dok not te ialah ki jankup bat topai sa utrai ublai jong pi. Naba ulong uba ai bat uba isen lem uba suki ban bitar bat uba kenrei ha kajing isen bat uba kelaka bamut na kajing pensniu. Lada ki breu jonga ya ki balakot da ka kerteng jonga ken pendrit yelade bat ken duai ken wat ya ka khmat jonga bat ken paino na gelenti baman jongki kumta tengan sengau na beneng bat ngan ma bigi pop jongki bat ngan penkhia ya kari ka jongki ublen kerku yengi abangi pule bat ngisa skor ya kan ka ktien ka jong ublai tongen lai chublai ha jing duai ngiwan hajan jong me ablai ha kan ka porpat ngi aingu ya me ba me penla yangi bangin don ha kan ka yeng ka bakentang ban yamane yame ban syakri yame ban penkrau ya ka kerteng ka jong me daki jing ruai ki jongi ban kerpat yame daki jing duai ki jongi ablai ba tukur khu ki benta baro ba on sa pendep ha kan ka por ha kan ka jaka ai ba ki jing syakri blai jongi kan ya dei bat kamon ka jong me kan num dei ka bang isup mane pendep rukom rei ai bakan mi nadu kado nut bat kabasisya atrai mai ka perthei kalanang ring suai kalanang ring sedot ngiru ngilasa ra ha ka sau jong ka jing sniu jong ka pop usoitan ulale don bor hike babon ke benta atrai ba bon nangi ngilahap ha ka jing no mensim ngilahap ha ka jing du jing kermen ha ka jing ya lenti namar kumba usoitan ulan nang job handrai ngitip bangi don ublai ubakum mame baladangi kerpat yame ngidua yame ngipai sisa same mame men juba ya ki jeng kerpat ki jeng duai ki jongi long lam rongkat bat ngi long ba jong ka ne ki jeng sakri baro ha bangi don nadu basdang hadu ka bawai no jongka sengau atrai ki jeng duai jongi da ma bi kilat kilat ngipan kini baro hagerteng utrai Jesu nong penem jongi amen akan nekapor ngin yo ban pendep ya kikam jong kabalang Ningkong kum kapalang ipan pau ke jing sungongo ya teman masan kia mar banyang ibalong teman masan jong kapalang Presbyterian Foot Maori bala pediang ya kani ke jing penbet jong kum kapalang pan sam ya ka kubor na ka tien ke jong blai leng ba jong kani kano faisngi kum bala duai ingai skemo blai undon rangkat lem teman masan maka kubor ka bangin sayo sngo kalong ka jing kerku ka jing mantoy lang yang baro pediang so baru ya wei teman masan jong ka balang Foot Maori bat wei dekat jong ka komiti balang le don rangkat lem bat hagani kapor ka jing don jong phiru kalong ka jing singa yang kom ka balang ki jing pen bana
ka jeseng kan thai kan long tang shuai kan ni jeseng pat inong kren ilong ikong beli dolian mar banyang ha ka jeseng Hindi service ha penthom khra ashibet ha ka por sau buji inong kren ilong master Prakash Singh ha ka jeseng jong ka Senior Christian Endeavor Society la shibet ha ka por sau shiteng inong kren ilong master Shanroy Lengdo Ija sengdong hakapon riwji hakadong lum siap mingi kaja senggalong yeng di master lumlang nongrum pat inongkran ilong teman besan el nong si hakaja sengdong jong ka lum siap pedeng kaja senggalong yeng jong i Mrs. Spilmai lengkhoy pat inongkran ilong teman besan FM Karsentiu hakaja sengdong lum siap semi kaja senggalong yeng di master pensan borlang wan swet pa inongkran ilong iteman masan HW Tham haka miet balang kata shitarik jong bonai me haka por nyobuje nginyo sngo ya ka subject ka baong utaw ba yaine hanga bat manga hau un saiso shibun la pensyong nong rem naga gospel jong Yohanes kalanong ka ba khatsan Adakot kabasan la penkha na ka team ka jing yaine kibane shimanta ban pulis dang bat duai ilong master dami shwa umdor pa inong kran ya ka subject inlong i Mrs. K nong shli ka Bible study jong ka balang kan long ha ka sngi tho dieng kumba julong hangni hayang mani ha ka por nyo baji Haka jaseng duai me si sajan kata haka sautarik jong benai me haka por nyau baje ban pulis dang bat duai ilong Mrs. Emika Thaba bat inong duai hadian ilong Mrs. Shalita Jana inong etu khana gani ka singiu trai banwan kata haka santarik haka jaseng ka ba shibaje ilong Reverend Erickson Nongrum bat haka ni ka singi inyo ban lomi kijing aingu na ka benta ka fon tayeng mane inong kren haka jaseng jong ka Senior Christian Endeavor Society ka santaring halang kerding haka por nyau shiteng menstep teman besan W1 swet pat hangne hayeng mane haka por nyau shipawa menstep inong kren ilong teman besan el nong sin ni kapor inyo banya lum no ya kijing aingo pat hadin beladap ban lum yini kijing aingo an kerpat ya teman besan M30 mi sngoba ban penkentang ya kini kijing ai
ตัวนี้เลยขมารุเบลให้จริงด้วยเอาเบลอุบกป้าจงอีอุบหาบเนงไอ้งูยังไม่ก็ตรายน้ำมันไม่ลงอุเบลอุบยาลัมอุบรีอุบสุมารบัดบกรคูยก็จริงอีก็จงอีบัดเดก็จริงอีบัดก็จริงอีสเนก็จงแม่ก็บัดพละกัดนี่กี่คนกี่บลาสิวสปะก็จงแม่Bangin don hagane ka yeng ka jong me sipor ban yo ya ka ban syakri ban mane ya me hoi kan rahat ban yo ban syakri ru ya me long ba ki jing kerku ki ba me kerku hakikam ki jing tre ki jongi kan rat ngi walam namar kata ya ki ki jing ai ki jongi syakam ka jong me kan rat laki long ki ba rit kat no kan noru Pen kentang yaki pen kuy yaki, bagi nang man krau hakaban pendon kam nakabanta kaburom kajong me. Kan rat kerku yakaway pakaway kakti kabala ay syakam kajong me. Ay kenang yo amat yaki jing kerku kajong me, melong utan rahay jong ki jing kerku ki babhatam. Ay bingin yo amat yaki jing kerku kajong me kutray. Kam tam ya rab yangi ablay bingin laban ay ki do nut ki jong isyame. Nang mungkin lah ban ai ke jing syakri ke bapen subha ya me kerku ya ke balang ke jong me ko trai hang ni kawai pekawai ke rempe yang Kristen bekinang yo mat ya ke jing alam ke jing ri ke jing sumar ke jong me ke jing pen khia hakamet bat hakamen siem kenrat hakane ke por ngiwan ban buti na ban tau syakri jong me badon ke bentang ke bakrau hakaban sam ya ke kubor ke ktien ke jong me Ai bagi jing pengkre jong ubaro ko trai. Ken long ki jong me ki bawan ka khet ki jing isnei ki jong me. Bahkan long da shisha ka jing kerku yang i, ka jing pensyai bor yang i. Bangin mat ru ya ka jing tau thumai jong me ka jing im ka jong i. Bangin mi ru na ka ne ka yeng ka bakentang ka jong me. Da ki jing kerku ki baken sai tam ki jong me. Isnei ka ban pediang ban sya skor ya ki ne ki jing doai. Dah kaba mah bat kelet ru ya ki jing telot ki jing dona ki babon ki ba mesyam ki jing em naba ya ki ne ngingu ngidem ngi kerpat haka kerteng ka jong turai penong penyem jong Yesus Kristus menta bat hala kertaru amen Akan kapor ngin yarwai ke jing rwai ke basis pa lai pusau o sis pa lai pun riu sis pa lai pusau ke bakham rim ai ban sngau ka ktien jong me bakren pas yau bat bason yo ngan ya wir klem jeng perkhat syaka diang syaka mon nang betin da ka ktien ngan ya bej klem keladien barok sau teli ke dekot ke jing rwai ke basis pa Lai pun riu. Kak tin jong me kapai kordor kum kak sinyar bla ben prang kak tin jong me ka iten lat kak tin jong me kababang kabadam darenga dono changa kapenda kan yalam kak tin ka chong me
akan ni kapor ngin yo ya ke je selok nak ten ka jong oblei tiswa bangin ya selok ngan pai se oblei ke jeng duai iwan hajan jong me ablei akan ni kapor pat ni ai ngu ya me namar melong oblei jongi oblei ba oblei ba sisa ukpa jongi ubah beneng ubla jengi daka jeng ke babom jukut bad oba kwa yengi mem kwa yengi begin pai syakamon syakadiang melawalam yanga usakri baduna usakri batlot ban ai gaje selok naga kten kajong meha kana kapor ngayeng ubreu ubatli nga angnut nga terang baka kten kajong me ka banglapan kre ai kan yadei bat kan kapor ha kan kabalang bat bangiyo kajeng mentoy habangin sami na kanyai kajaka to kerkui yala kajong kabalang hang ne kerkui yang oba keren bat yang hilang baro to ngau ya kajeng duai jongi ha kerteng jisu ngipan ngidem amen ha kabasdang kajeng keren kajonga nga aingu ya ublei ubadang repen yangi bat ubadang ayangi kanekalat kabalai luit bania sakrilang ya kumni ngamla bantip lanung endang yayo kanekalat kabalai luit namar kidak kisin teki peni ba kajing perking ban sakriblai kala nangjur om tang hakiri komunis om tang hakiri Arab hendrei wat hakari India jongiru lengba ki internet ngiyo iba lanang perking lanang pensitom ya ki para bangai ki jongi dekat bangi dang yo lat ai ngenum penlek no ya kapon rei ngen sakri yo blei da ka jing so komen da ka jing sirhem ngapen pau ka jing songu ya ka program komiti jong kabalang hang ne halum siap kabala ebit ban ai bentayanga ban yalam penya ya ka je seng kum juru ban ai ka je selok naka ktien ka jong ublei ngapediang da ka bas ngurit bat da ka basungu ya ka jeng penbet jong kabalang namar kum usakri ubarit jong ublei ngatip ba ki ki ba penlong yengi ki ba penlek yengi kalei ka jeng penya ka jong ublei utrai kenrat jongi ngasem ya ka kabu ban ai kublei ya pi baro nadu i pastor i bodon lang kita men basan kita khot ka komiti balang kilong kemi kilong kpa ki kun samla bat baro ke biadon hakane ka je seng habang ya seng ha ka kerteng ka bodon bortam ka jong utrai bonong penem jongi ngapen pau ka jeng sungu kerpang ya sekretari ka program komiti ubala ai jeng tip yang hakapor ka babiang kenang bangala ban penkre ya ka jeng keren ngapediang da ka basungu ya ka jeng keren pediang burom jong sekretari jong kabalang bat ngapen pau do ka jeng sungu ya kini ki prolog jonga arngut ki pelawan senran yang istemen basan M30 bat i rangba balang jong kabalang put mauri itemen i rangba balang ke harbangar ha ka jeng sisa mentan sipangala dap da kajing so tension namar kaji seng yalap jongi hang ni hapo kabalang mauro kala kamslem ngi lami no nang tu mar syawai ngi lami bat ngi kham keren yono ngangej bau blei undol lem rekat bat kane kajing sakri ka jongi te khnang ban nom slem ya kapor tengin ya kami no ya ka subjek kabala kentu yang ban ra bangin ya putson lang hakane kapor jong kane ka sngi bat kata ka subjek kalong kajing don kam ya kajing penkia ya ka pertei ka badap da kajing jenjar bat ka pop nga kum uwei na kinok sarai jong kabalang abang apai serum seneng nga i ba tangka jing sneu sudah ngala pensong nong rim ya kan ya kajing keren ka jonga
Naka tu ka benta ka bangala pule. Kata naka sit ka kitab ka baar jong ki chronicle. Kalenong ka bahnyau ka dekot ka bakat saw ka baong. Lada ki breu jonga ya ki balakot daka kerteng jonga. Ken penrit yalade bat ken duai bat ken wat ya ka khmat jonga. Bat ken paino neglenti baman jongki. Kum ta tengan sengau yakin beneng. Bat ngan map iki pop jongki. Bat ngan penkia yakari ka jongki. Ublen kerku yengi habangi pule. Bat ngisa skor yakane kaktien ka jong ublei. Ngange ba bun sen pilayo sengau ya ka jeng keren sapangkane. Pilayo sengau sapangkane hendrei. Ngatip bat ngange baka ktien ublei. Kayai tamai wat langi liyo sengau bun sen. Ngan keren tang ya kajeng kentu bat kajeng kular ublei. Ya kikun Israel. Bat kata kajeng kentu bat kajeng kular ngange baka long na kabenta jong iru kibasya skor. Chua bangin jam sakmat ya kajeng keren jonga. Ngakwa bangin yapet kandiat. Syafhang. Kilenong nadu lai hadu san. Lengkot hang ni. Ngisem ba ublei ula ailat yu Solomon. Bantai ya kajeng tei ka bakrau hagitu kipor. Kata kalong bantai ya ke tempel u Jehovah. Ladangi pule nadu kilenong balai hadu basan. Ngitip kumno latei ya ke tempel ublei. Ha kajing itenat bat kajing penbiang ru ya kajing bu jing sat kibiadei bat kajing ublei. Ha kalenong ka bahendreu bahnyau laya tu yangi syapang kajing penkentang ya ke tempel. Ha baladep penkentang lut, ha baladep lut di kajing le niam kajing le rukam bat ban penkentang ya ke tempel. Kipaj ba Israel kilalek paino salaki yeng ki jongki. Daka ba aingo yo blei namar kajing bha jong u ya usim jongki ubalal yamno kajing bha jong ublei u Solomon bat ya baro upaj ba Israel ubalakers ulayo kajing kersan ublei hadu ubala pendep bantau ya kata kayeng ka bakrau kayeng ka bakentang usim Solomon ru kum uwei unong yalam bantau ya kata kayeng mane. Namar kajing bun kam jong kita kisngi suaban pen kentang ula thia da kajing kemen bat ulayo thia ha kata kami kad ba usim Solomon udang thia ublei ulami pau hau arsien ha kabangi syamru ha ka kitab kisim kabanengkong kalenong kabakendai ladang ipej kita khot kibalai kibasau ublei ulaong ngalasya skor ya kejing duai jong me bat ya kejing kerpat jong me ba penlong hakmat jong ngalapan kentang ru ya ka yeng ka melatei ya ka banbu ya ka kerteng jong halakarta teki khmat jong ba kadok nut jong kin long hangta barabor ladangi pule ter ya kidekhot ba hendreu bat khandai jong kene ka benta jong ke kitab kisim ngin lap ba ublei ulama hamjur balak daki breu ki klet no ya u bat lej bod ye ki blei ublei un penwan ki por ki bae bat ki jing jenjar babun kin ngat haki kun Israel uong ru ngan om ker khusyu yaki wat lada kila deptei ya kene ka yeng mane kabakrau. Ublei ulatip lupa baki kun Israel kin lendet no ya u. Kumta usuto bagi jing jenjar kin wan ha bagi kun Israel. Bat kumbangi pule na kene kadakot kabakat saw ublei uhula kular uai ka jing kular. Ngi baro kibadon ha kane ka yeng mane ngi tip
baki jing jenjar kilajia bat kinang yai jia bat ki banang kamjor su kin jia ngi ki ba em ha kene ka juk mentah ngi yo i dalaki khamat bat bon nangiru ngi mat ye ki jing jenjar halah ki yeng halah ki balang habang ipet mentah ka pertai ka don ha pedeng ke jing ka don ha pedeng ke jing jenjar ka jing du jing kermen haba pet tibi bat haba pule kot khubor bat habang ipuleru ye ki internet pinlap bon tang ki khubor basniu ki kampen trim ki jing le jubor ki jing penyap hi yalade ki kam lute ki thma ki jing kela ki ayom ka jing kiu ka jing sit jing kriat dah gini ki singi yo i kot khubor lakhang ye ki skul ba ki nom perlong ki kenja sport na kino ki jing le kai sabar kini kilajia ngin lap ru sibon kam tam haba ngilai rong hagi yeng ki para banget ngin lap sibon ki long kemi ki banok mensem hado kata-kata bon laki kim lechu sikijia seng namar ki las ngodu jing kermen baki khon joki kim ko ngu suyaki kilaja ya halaka jong kamon ki jing sneu ki la jelei sisa hakine ki sngi ngi i kumba om don jing kermen syu lada ki khmi ikini ngim idon kano ke jubab bandang yok pat ka jing pha na kata kadau ngila ban ong ba ka perthai kalangat ha ka jing pang pop ka ba krau hadu kata ladon lada dang don em ka jing penkoj ya ka jing long da ubreu tengitip bangim la syu ngem don jing kermen syu ka jing kermen ka jongi ngange ba ka don ha ka ne ka dokot ka ba ublei ula keren ha u Solomon ngakwa bangin ya pej ngai ka jing pej jong adon sau teli ki mat ki ba ngi kwa ban ya puson ha ka ne ka por ya ka ne ka dokot ka ba khat sao hang ni laong ka kamat ka banongkong hang ne laong ki breu jonga ha ka ne ka perthai bangi im don kumba nriu lak nriu saulai billion ki breu ki ba song ha ka ne ka perthai udai uju ublei uba thau ye ki ne baro ki breu andrei om baro la ban ong ba ki dei ki breu jong ublei bon ba ki ba isi ya u bon ru ki ba kentaj bat kim khen koridor ya u bon ki bla persang ya ki jing yalang ban penuan sipara ya ki jing long bat ban pon sutu ya ki jing long kpa jong ublei kini ki ba persang kalong sisa ka ba sutiang ka ba sobang andrei kane kalong tang nasla om na kamensim hakapor bangalai pe sports yiki kun jonga ki pule Saint Edmunds higisnem Arhajar san Arhajar hendreu kilapan ruai ya kawai ke jing ruai jong Michael Jackson kabaong heal the world topen kia ya ka perthai hang tu uto unong thau jing ruai Michael Jackson hi wong ngilong ka perthai dei mangi ki banwan ra ya ki jing long sipara andrei kini ki jing persang kim sem lalong ka jing mentoy ki silong tang ka jing sobha sipor ngi yalong sipara tang ladangi don hau trai jongi u Yesus Kris ublei ukpa jongi tang ladangi wan sau da ka tang lada ke jinget lang bau Yesus Kris hau Yohanes kalanong ka ba phra ka dekot ka ba sau phusau Yesu yatu
Ya kekenhun ki beriau bagi kam bagi don kajing hiar pateng no Abraham. Kata ki kam bagi don kajing yadai bajan ba ublei. Handrai kini ki isi ya ujisu. Bat ki kwa ban penyap no ya ujisu uong ya ki pipilong na ukpa jong pi usoi tan. Bat ya ki jing kwa jong ukpa jong pi usoi tan. Piamon ban le. Kalong sisa. Kalong kapa sisa begitu, kiba budi usai tan, bat le yi kam jong ken kentat ya jisu, bat kim long ki breu ni ki kon jong ublei. Kumno ken ngila ban long ki dekot kaying ublei. Ha kajing sisa ngilong ki dekot kaying ublei. Bakan ja pertai kajing ka da bakan ja do ngila ban long ki dekot kaying ukpa bah beneng. Da kajing ka bekerja mesin. Uji suong yang idei ban penka arsin. Kaktian ublei kat kum uyo anis kalau nong kebai senengkong kat dekat kebakat ar kaong. Andai kat kibala pediang ya ha kita ula ai kabor ban long ki kun ublei. Kata ha kita kibanget ha ka kerteng jong para banget Kedon sibun kijing ya per hapdeng kibreu jong ublei bat kiwei pat kibreu. Kibreu jong ublei dei kiblasan ya hau. Dei kiblas rutu ya la ka jong kijing long pop. Dei kiblas rutu ya la ka jong kijing long tengit. Dei kiblas pai sau. Da kabasan ya hau tau bakam halor bat bakam krau ban ya lede. Kibreu ki jong ublei kiwat ya kaburam jong ublei. Om ya ka jong kaburam. Kene kamat ka bau belai uong ki breu jonga. Ai kan pensau tu hangi. Bangilong ki breu jong Ki dekot ka yeng jong Kumta kadawa yangi. Banya kumbakadai yangi. Ki breu belai. Banya. Kabenta kabaar. Batok kene ka dekot ka ong. Ki balakot daka kerteng jonga. Haka kitab ki kam ki apostol ngipule baya ki senran ujisu lakot Kristan nengkong Antiok. Haka to kopor ya ka kerteng Kristan la ai da ka jing nyau ben da ki tu ki basyun ya bat ya ki perkat bada ka ba ai kerteng kumta onang kenton susu ya ka jing nyau ben. Handrai menta kena ka kerteng. Kalong kum ka bats ka ba ka pertai. Ka bats ka ba pernai tam ka bangila bandeng. Kalong palat yang advertisement ki company ba paunam ka pertai. Ladon uwe urustat teologi uba kerteng Herschel Ford uong. Kalong ka ba pela balai ya ki senran la ai kerteng Kristan. Lese kala ban long ba kini ki senran. Ki pen mawi gitu ki nong sen kerteng capang ujisu. Ki pen mau ya ki senran ki nong buat ujisu ki pen mau baki long kum ujisu. Kan long ka eke basob hae lada ki rekom im jonga ne jong pi ken pen mau yano capang ujisu Kris. Dongen ya duai ba ublai on yarap yangi baki wei pat ken yo ya kajing habre ujisu longba jongi. Namar bangi dai Kristan kiwei pat ki kemik lenti bangin im kum ka kerteng. Namar kata ngidai banlong ki ba pikir bah kumnongi im. Kumnongi trengi kata ka ei ka bangi keren. Siano ngilai siano ngiwan. Haka kenhun usim Alexander Bakrau ladon uwe usipai ubaka kerteng jong uru kalong hi Alexander. Handrai unepat umlong uba selur. Udai usipai uba kauput. De Alexander uba krau anda ulatip. Ya kani ulalek ban ong ya Lada memlong selur kum ka kerteng. Bala ayame mehaban kelano ya ka kerteng. Kajing keli kami nak benta jongi langilong ne kum ki Kristan basisya ngidon ka kerteng
kaba krau kaba ngidai Kristan namar ngilong kinong buat u Yesus Kristus dong ini akan mau ya ke jing ruai kaba lai spa nyau pulai kaba unong ruai semen sim upen kan mau yu Yesus aban seriem kat ba im ha pertei dem ai ti lut yala de ban syakri tang yu blai ai ba kane kan pen kan mau yangi bang ngilong sisa ki kon ki jong ublai ka benta ka balai na kane ka dokot ka long ka ka bang idai ban le ha ka benta banong kong bat baar la ong ba la khot yangi da ka kerteng bang ngilong ki breu jong ublai ba la khot yangi da ka kerteng ke jong u ka ka ba ublai ukwa yangi ha ba ki jing jenjar ba ki jing sneu ki wan kabanong kong kaba ublay ukwa yangi banle ngen penret yalade kane kalong ka ba banle dadangi im haka jing bit jing biang bonsen ki ba bit ban biang kim junang ban penret yalade andrai ublay udawa yangi ya kane bangen penret yalade kamut om tang bangi play ki pop jongi sa ublay andrai kadon kamru bangin pediang ya kejing sisa balada naladehi nginumla banle ya kababha nginumla banle iki eru klem kabor ublay ngimdai bansana ala kijong kisap ngimdai bansania ala kajong kijing sempang pengidon kabor kejing la jongi hindai dai ban pediang bakine baro kidai kijing ai keba ublay uai yangi ngidai ban bret lut ike jong kane ka pertei bat sya bu blei on penya jingi ngidai ban yo sngawi ka jingken tu uji su ka baong te ya ubapan po ya la de on pen krau ya u ka benta ka baar ha ka baong kane ka benta bangidai ban le ngidai ban duai namar ka jing duai ka don ka bor kaban la ban le ya ki kamba hang ne ngan ya thu khana phang ka wei ka ji thu khana jong wei uru krao la don wei khana ha ka ri Amerika ubadai ukun jong ki ba don ki farm te uno khana ha ka jing ya le ka jong u ha ka wei ka sngi ula ur bat ula ya le ka baro si sngi bat ula ur tada kata ka jing ur lah kok kasni do jong ka kok siu ladon ka jingpang malumala bat namar ba ula le kai bero singi ula thia la ka thia klam perkhat chapang kata ka jingpang hadien arsngi ka jingpang jong u kala jur bat ki kemi ki kpa kila pha khot doktor u doktor ula ong balada ka nang sneu om ban se ban su ot no ya ka wei ka kejat jong u onda u doktor ula lek une khana ula khot ya la ujong humben bat pha kular ba onom sha yano ban ot ya ka kejat jong u une humben ula abgat ya kamra bat upara kat bagi dekot yo ka yeng baro kia sem benta iwei hadin iwei ban bu kejing duai banju bu kejing kerpat namar ki dei ki breu ki badon ka fam kilong ke babun kam rei ki pelaj kapor iwei hadin iwei banduai na ka penta ka jing penkhia jong une upara u doktor ulaong ha kapor bawan junga u doktor ulaong satang ka kamba ublei kala ban penyo ya ka jing penkhia ha ka step ka basau u doktor ulawan junga bat ulalap ya ka jing pela lalap dap da ka jing lengo ba kata ka jing at jong kata ka kho seu jong u kala duna bha bat une khna uyo thia lengai te kane ka jing ya thu khana ka ong une khna hapo lai ta yu u khna ulala ban yang biang bat ka kerteng ka jong une u khna kalong u Dwight David Eisenhower ulalong u general ka thama baar patru ulalong u presiden balai pusau kari Amerika
Ublay ujuba ya kajing duai. Bat ukerku ya kajing duai. Kumno une ukena uba mensau. Ulet kelalong. U general jong katma bat banlong ru u presiden jong kari Amerika. Kadon kam yangi bangin duai. Hakini kisngi kiba kisngi kiba jenjar kalong kabron kam yangi. Bat ya baro bangin bu hakajing duai ngin yo pat kajing kya hakane kaba ngidei banle kabenta kabalai kaba uble udawa nangi kalong banyet ya kakmat kajong u kai kabaka ya kakmat uble nangi kumbaka ulo ya kasngi kajubab ya kata kadai kapap kajing bom sngo ngo ya ublay kajing yak sum kti bat ka perthei bat kiwe pat ki kam sniu kilong ulo ubaka dum dei tang da ka bak met chu ublay bangiyo kajubab ya baro kijing don kam jangi nginum dei ban le shu yiki pop bat khmi no shu jisu da kajing ngai khnang bangin yo ya kajing penem kumta la dengi dei banyo ya kajing kerku ublay ngem dei syu bandang pai suai ndei ngidei ban yet ya ka khmat jong u khna ubom not ban le unum not ban le ya kinu ki kam kisneu haba upet mar khmat ya la ujong ukpa kalong kumju yangi nginum not ban le ya ki kam sneu haba ngepet chau Jisu kakten ublay ka ong tang sukmi yang i lapan kelah thamai tang sukli lapan kelah thamai kabanta kabasau kaba ublay udawa yang i kalong ban pai no nagilenti paman jungi kaba ublay uban hagane kabanta kalong banginum yo kajengkerku jong ublay lomda ngilai banyang hakmat jong u kiba khoj kikti bat kiba sngur kada onot kakten ublay ka ong to paino nakalenti berman halade marwe ngimut begelenti jungi ki imat kim imat sniu namar ngianu jor bat kiwe pat ki breu handrai ondangi pai khmat chau Jisu bat ngiyonu jor ngimla nginlap begelenti jungi kilong kiba beman kabenta kabasau bat kabakadu hakane kabenta ublay ukular ya ka ba unle ladangi pendep ya kitu kimat jing dawa balai kijing kular jong u kidon lai teli para banget ngidai bandam da kijing kemen namar ngimane yo ublay ubayo sngau yangi habangi khot karpat yo ulong ublay ubayo sngau ya kijing lam yam lendiar jongi kijing duai jongi buat laki long kibom bet kibom biang kiba duai ngan ya tu khana ya kawe kijing ja kabadai hi hari Amerika ladon uwe ubreu uba julet jinglet jaka tren ha kawe ka step ula up ya kata ka tren ban kiu ban let jaka tren handrai kata ka tren kam sem lang sange ha kata ka jaka bu up kalah sange kam paji kam jengai te ba unyok kiu hak takatrein ula lej mare ban kiu takatrein ula lengok balai ka jakum ni onda ula poi hajan ula yui ba we ubreu ula sya lembub dakatrein bat ki kejat jong u baroar kila dekut te uta konduktor ula phun ya ka ambulans bat ka ambulans kalawan uta unangnya ambulans uan tang marwei te onda ya uta ubreu ba mare ban kiu sa tren uta unang ambulans uong sengau bahasa ba ya lek bat nga ban lek bu yu na ubreu uba la dekut ki kejat uta ubreu klem keren kumno ula lek buat halenti kat badang ya sa hospital uta bala dekut kejat ula ong yu ta ubreu pinang banduai ngatarai lada piduai kan pen duna ya kan ka jingpang jonga uta ubreu umdei ubaduai udai na kaying kristan rei
junang banduai namar julek jeseng. De uang pimnang sebanduai. Uta ubri uang akan mau. Tang ya kawe kijing duai jeng imei. Uang imei jeng ai duai. Ablay to isen yang uang kane de tang kane kijing duai. Kabanga duai. De uta ubriu. Ubala dukut kikijan. Halenti kum ta ula duai. Ablay to isen yang to anda poi ha hospital. Kena ka kemat jong kelapau ba ulah kemen. Kijing sitom kitiki kejat tinggi lasul tu. Habala dukut ki kejat kijing sitom kelajur. Pat yo ai injection lele pat yo ai painkiller uta ubreu ulah kemen. De ondawan kinos ban ra yo una kata ka stretcher kata kali ambulans ulah dukut mesim no. Andai ulah dukut mesim dah kajing kemen. Ya unta ubreu ubalai on ya ondalai ya kumta. Uladap penlong ya uban perkat utu ubreu ubam sitam katu kumnu ukumen ulah lengo kumta daladir ulah duai bat hang tahi ulah yo jeng penem sengap kajing duai kalong kabadon bor kata-kata kalong tang banong ablay to isen yang desa kawe kabenta kaba ublay ukular ulong ublay un ma yakipop jongi ublay uday sisa ublay ubayay siya ngiyay le pop nakuwi kapor sa kawe pat andre uyay kot yung ito wan pai pat siya nga da kajing kalakabamot basisya dengan ma bigi pop jong pi baro kabadon kam yangi namar kata kalong ban kalakabamot no nagi pop bangi julai ladangi la kumta angin semba ublay un pediang pat yangi bat un ai pat yangi kajing sobha khadu ublay wang on penkia ya kari kajongi kane kajing ong jo ublay katau ya kari bat kajat benriu kari khasi jantia jongi kala bersih dak pop nadu kli hadu kejat ki babha kila nang hiar kat ba ki basneu kila nang roy ngitip batang ublay ubadon kajing penkoj bat kajing penkia ya kari jongne haki kon ublay ngitip bakari khasi jantia kristan keladon ngidon 100% nak sispa ngibun mangi ki kristan lada barok ngi kristan ngi kumba kadai yang iban duai kumba kadai yang iban duai bat le ki kumba kadai yang ban le kum kristan ngakermen bangila ban penpet sa jengai kita kijing sniu ki badon hakari jongi bat ublay un penkoj pat ya kijing mong kari bae jongi ho don tang ublay ubadon kajing poj jing penkoj na kapata kijing jenjar jongi baro langi long ne ki bulak kloy ban pediang ya kajing kaduai kijing penkia jong ladangi lo kloy ban pediang ngidai ban penret jalade ngidai ban yai duai ngidai ban yit ya ka khmat jong ngidai ban penpai no nakelenti baman jong hakata hadin kata ngidai ban syania be ukpa jongi ubah beneng ubadap da kajing bat kajing isen un saai kajing penkoj kabadon kam jawaban penkut ya kane kajing keren jonga ngakwa banyatu sakawe kajing itu kana hakatamaba kabaar ladon uwe ubreu ubalaman saw hadu bom itu syu ya ka khmat jong de kita kibapet ya ka hospital belale rayu doktor udon uta plastik surgeon ula ong ya ngan senapat ya ka khmat jong pi wat kuslai
Uta ubreu onda ulapet jala deha gayet uong. Ngate ngakwa banyap no namar om don jeng mentoy syuk. Uta plastik sorjon uai ke jengkular balada pi ai tangka dur ke bakumno ngan sinaya pi ngala ban penuan kumta. Deha ketaka hospital lawa ya kadur jong ujisu. Uta ubah mensau ka khmat da itu ubah ya kadur jisu namar. Ki khmat jong uru kim biang su uong lada pi sena kum katai kadur biang. De uta usorjon ulai sena. Ulai sena bat penuan dur. Tik kum kata kadur ujisu. Hadin ba ulah kia pura. Uta ubreu. Ulah pej hayit. Bat ulah dam. Da kejing kemen. Uta u doktor lawan jengok ya u. Uang pila kumno pisngau kumno. Uang kublai sibun. Ba pila lek kumni. Uang pi sena yang akan nak kadur kadai kadur jongno. Namar itu yujisu. Tib yujisu. Uang kadai kadur jong ujisu. Lada pi kwa bantip sapang jong u. Sim kane ka Bible. Sim kane ka testament batamai. Lej pule bat pentip sapang ka jinglong jong u. Namar kata ka jing mensau. Uta ubreu. Udang haban sak ha kata ka hospital. Ulah sak bat ulah pule. Marsen sedang pule ya ka Bible. La su ban sange. Ulah yai pule. Bat tip sapang ujisu. Te uta ubreu. Onda lawan pej unau doktor. Uong doktor. Ngas nungu ya pi nak benta ki baro. Bat namar ba pilas cera yang ha kadur jong ujisu. Ngalakut jengmut ban kum ujisu. Ngalakut jengmut ban kum ujisu. Kum ta nadu kata kapor uta ubreu. Ulalong unong pla jong ujisu. Ublay unker kuyangi. Bangingin pusan ya kan ya kajing selok. Bangingin don kajing sukya. Ya ka jinglong jingman. Jong kari bai jongi. Ngen penlong kajing duai. Ngen penlong kajing kela. Yalah kajong kajing im. Ublay unker kuyangi. Unker ku. Nak ta kaburom jong u. Amen. Ngen ya penwai no. Ya kan ya ka jeseng ka jongi. Ngen ya ruai kajing ruai ka ba lai spa. Nyau pulai. Lai spa nyau pulai berolai teli kirukot. Bat ka koros lai spa nyau pukandai. Na ka ba kamrim. Nang taon ladep ban ya ruai ngan kerpat i pastor bisi lengdo ibadan bat ni ben ai kajing kerku penwai. Yu Jisu aban seriem. Kat ba im hapertei. Dem ai tilut yalade. Ban syakri tang yublay. Uwana beneng sani. Ban wat yang ikibriu. Utek lut la kajing im. Karam jongi ban siu. Ya ujisu ban seriem. Ya ujisu ban seriem. Ya ujisu. Ya ujisu. Ya ujisu ban seriem. Tunggu yang lang ruai kena kejiruai. Jisu ban seriem kat ba im hapertei dem ai tilut yang ade ban syakritang yublei uwana boneng shane ban wat yangi gibril utelot la kachengem karam jongi ban sil ya
ban sơ yếm Yao Giêsu ban sơ yếm Yao Giêsu Yao Giêsu Yao Giêsu ban sơ yếm Yu Giêsu ban sơ yếm ba đạp ca chính qua sor ban ya rap con chính trên jar la ha cor de jor Yu Giêsu ban sơ yếm ye pa pu chu ma pe can do ching it lem ko chu na do not ba la shlei ya u Giêsu ban sơ yếm Yao Giêsu ban sơ yếm Yao Giêsu Yao Giêsu Yao Giêsu ban sơ yếm Yu Giêsu ban sơ yếm chính đô ai ba smell brai Shalom olet kêu hôn sen ban khát krepat yu trai hai ca chính kiến cha ham cha mar way u dem usngau bang ban ya solok luk ma ha oneng ya u Giêsu ban sơ yếm Yao Giêsu ban sơ yếm Yao Giêsu Yao Giêsu Yao Giêsu ban sơ yếm Ngiang we me atrai ble buk pa jung op neng. Namar kini ka pori selo ka kodor e jungi kum ki bangai chame rangkat buk trai bnu pnim jing Jesus Christ. Ngiang we me atrai namar kini kubor ka kodor hadu kata ta. Dia rab ni atrai kena to ai bor ka tin ki jome. Kan sinsiar ki do nur ki jungi iwai puai baro. Dia rab ni atrai kena rabi. Minwat ka ai ka bangi devan yo ki slok lempan me. Bangi yai rangkat lempan me haman ki por baro. Kul ki jing jungi atrai kena. Ngai tuir ki jungi mukti don bor ki jome. Tribe ni jung tribe no pnim Jesus Christ. Di ba no bom jikut ki jung ble buk pa. Nama justa ba tiang cek bor jung sima kui. Ni sarang kat lem ngim ka balang. Nama ki bangai baro. Hang ni ka balang adung siap. Ka balang ka ri ki jungi. Mereka yang setlak piang percaya. Nadu mentasi bom jikut. Amen.